Welcome to Recipe. Te hangne ngan batai sha phi shaphang kane ka Recipe, ka dei ka company kaba best bha ha kane ka por mynta. Te phi lah ban kamai pisa da kaba phi ju shong ha ïing. Bad ngan batai ruh kaei ka income kaba phi lah ban kamai, ba phi lah ban ïoh na kane ka Recipe. Ki don bun jait ki income kaba phi lah ban ïoh na kane ka Recipe. Ban register first ka long free, te account activation ka donkam 30 dollar, da ka pisa India la kumno ka dei 2250. Te ynda phi la dep activate te ka token price phin sa ïoh kane 0.10, and RIP token 300 kane phin sa ïoh beit na kane ka company. Te once your ID is activated, you will get 300. Don ruh kane ka Visa card kaba phi lah ban pyndonkam ïa kane ha ka por phi leit thied jingthied sha market, lane phi lah ban sei ka pisa napoh ka wallet jong kane ka Recipe. Ki types of income ki don ki non-working income, ka direct referral, labor income, ka club income, upgrade income, auto pool income, promotion income, flexi deposit income. Ki don haduh phra tylli ki jait income kaba phi lah ban kamai na kane ka. Te ha kane ka non-working income te phi lah ban ïoh 2 dollar weekly for haduh 6 bnai, kan sa wan beit direct hapoh ka account jong phi. Te mynta ka direct referral, ki referral ba nyngkong phin sa ïoh 8 dollar, referral ba ar phin sa ïoh 9 dollar, referral ba lai phin sa ïoh 10 dollar, referral ba saw phin sa ïoh 15 dollar. Te katba phi nang lah ban refer, phi nang lah ban kiew ka dollar hapoh ka, na bynta ka income. Level income. Ha kane ka level income phin sa ïoh level 1 to 10, 0.5. Da ka level kaba, level 11.05. Saw ngut. Te ka level phi ka te phi dei ka level first level te phin sa ïoh 3 dollar haduh ka period jong phi kane haduh 25 taïew phin sa ïoh beit 3 dollar. Nangta ka 16 platinum phi bud lada phi la don 16 ngut ki downline jong hapoh jong phi te phi la dei ka level ba ar. Te phin sa ïoh dollar man la ka taïew haduh 25 taïew. Nangta pat de phi la shu buh phi dei u Diamond Club, 64 ngut ki downline ki member hapoh jong phi, te ka level jong phi ka dei third level, te phin sa ïoh beit kane 3 dollar ha ka haduh 25 taïew, 7 weeks. Te katba nang buh kine ki club jong phi, among member, ki level jong phi, ki period, kane katkum kaei. Te kumjuh hi, da Crown Club, ki member jong phi 1024, te ka level phi sa, ka da phin sa submit, phin sa ïoh, phin sa collect ïa kane ka 3 dollar ha man la ka haduh ka 25 taïew. Te ka Master Club, la dei Master Club, te ka Rusi Club, ki company turnover te phin sa ïoh 5%, 5%. Te promotion income, ha kane phi ka income phi lah ban kamai da kaba phi promote ïa kane ka company hapoh YouTube. Te shu buh mynta phi la ïoh 50 views, te phi ïoh 0.5 dollar, shu buh mynta phi ïoh 100 views, phi ïoh 1 dollar, 200 views, kato katkum hangto ba la thoh hangto, 5000 views, phin sa ïoh 50 dollar. Katne ka rukom ka phi, da kaba phi promote ruh phi la lah ban kamai pisa ha kane ka, te ha kane ka flexi deposit income ruh, te shu buh mynta ba lada phi invest ïa ka pisa ha kane ka flexi deposit income, te la kumno kumno phin sa ïoh 10% interest man la u bnai si company. Te kane ka Rusi Guarantee fastest pool ka naduh ba phi activate te phin sa ïoh kane hadien 1 kynta 0.06, nangta hadien 5 sngi phin sa ïoh 16 dollar, hadien 15 sngi phin sa ïoh 64 dollar, hadien 30 sngi phin sa ïoh 256 dollar, bad hadien 60 sngi te phin sa ïoh 516 dollar. Te lada plus ïa kane bad khoit la kumno ka income jong phi kan sa poi haduh 66,000 tyngka tang 2 bnai tyngka. Te lada phi da don interest ïa u sa sngewbha sa click ïa ka link below. Nangta lada phi kwah ban, na ka bynta ka further information te phi lah ban WhatsApp ïa nga ha une u number ba nga da click ba don hapoh ka link. Thank you.